ino i bynta ha kaba ïadei bad ki lei synshar, lei bishar, ka don ki jingsngewdih sngewdiaw khyndiat ha kaba ar kata. Namar ba nga sngewdih sngewdiaw namar kam biang kata ka jingïapyrkhat pyrdaiñ ha kine ki bnai kiba la dep. U nongkñia ne u riewtymmen riewsan ka Raid Mylliem Hima Mylliem, u Bah Deming Nongkhlaw u la ong ba ka dak ka shin ka paw bad ka phuh ka khraw, ka ïew ka hat kan ym jynjar ym sdot ha ka kamai kajih bad ka nang heh nang khraw. Wat la ka la pyni dak ba ki blei ki sngewsih ki sngewdiaw na ka jingleh donbor ñiewbeiñ. Haba kren halor ki dak ki shin ka jingkñia ha Ïewduh mynta ka sngi ka 4 tarik Nohprah 2025, u riewtymmen Deming u la ong ba u Lyngdoh ka Raid Mylliem ryngkat ki khun ki hajar u 5 klur 11 klur ki la pyndep ïa ki lehniam lehrukom naduh Mawmarian, Lumshillong haduh Ïewduh. Hadien ba la don ki myntri na ka kur Sohtun, Kharkongor bad Kurkalang ki la kyntait ban pyndep ïa ka jinglehniam mynta u snem. U la ong ba ki khun ki hajar ha ka jaka ban duh ka niam ka rukom kumba la seng la saiñ u longshuwa manshuwa, ki sngew ba ym long bad ki ïa mih ban ïa shim bynta ban pyndep ïa ka niam ka rukom. U riewtymmen Deming u la ong ba ka jinglehniam naduh ba sdang ka biang ka bit, hynrei ka don ka bynta ha kaba ka lei bishar lei synshar ka don ka jingthut khyndiat namar ba kam biang ka pyrkhat ka pyrdaiñ ha kine ki bnai ba la dep, ha kaba ym lah ban pyndep ha u bnai Thahthok ne u Naiwieng. Hynrei kam lei lei namar ba U Blei u ïeit ïa ki khun ki hajar bad ki khun ki hajar ki ïeit ïa ka niam ka rukom bad ki riti ki dustur. U la ong ba ka dak ka shin ha basa tympew ka pyni dak ba ka synshar bishar U Blei u sngewdih u sngewdiaw namar ba ki khun ki hajar ki ïeit ïa ki riti ki dustur, hynrei ka don ki jingsynshar donbor, ym kheiñ burom ïa ki barit ki baduna ka ïoh ka kot. Tang ba kam lei lei, U Blei un theh sei pat ïa ki khun ki hajar na ka bynta ka hok kaba la hikai ki kñi ki kong ki longshuwa manshuwa. Ka lehniam hangne hapoh Ïewduh mynta sngi 4 tarik bnai ba 12 2025. Te ka phang hi ka dei ka jingkitkhlieh jong u Lyngdoh ka Raid Mylliem, Bah Hima Mylliem. Te ha ryngkat ki khun ki hajar kiba mih na ka longkur longjaid kita ki san kur, ha ryngkat 11 kur. Ki san kur ki dei kiei? Ki san kur ki dei Nongkhlaw, u Lyngdoh Mawbaniang, u kur Sohtun, Kurkalang bad Kharkongor. Kita ki san kur, san kur kiba dei ban shim ha kaba ïadei bad kane ka niam naduh Mawmarian, Lumshillong hapoh Ïewduh. Kata ka long ka jinglehniam mynta ka sngi hangne. Naduh la trei hapoh khlieh Ïewduh ha kaba ïadei naduh ba sdang, naduh ba sdang haduh kaba lai sien hangtei ka la biang ka la bit. Kam don kata ka jingsngewdih sngewdiaw ha kaba ïadei bad ka jingkyrpad jingkyrpad na u nongbuh nongthaw. Ka biang ka bit. I don ino i bynta ha kaba ïadei bad ki lei synshar, lei bishar, ka don ki jingsngewdih sngewdiaw khyndiat ha kaba ar kata. Namar ba nga sngewdih sngewdiaw namar kam biang kata ka jingïapyrkhat pyrdaiñ ha kine ki bnai kiba la dep. Namar ngi la buh, ngi kum ki khun ki hajar kiba la ïoh ban sdang ïa ka lehniam na Mawmarian, Lumshillong, ngi la ïapyrkhat ban pyndep ïa ka lehniam ha Ïewduh ha une u bnai November, uba dei ba ngi khot ma ngi kum ki ktien Khasi ngi ong dei uta u Thahthok, bnai Thahthok. Hynrei da ka jingkwah bor, ka jingkwah lyhah jong kito ki briew, ki myntri kiba khraw, ki la ba pynmih khubor ha u bnai May 2025, ki ong ba ngi ngim leh shuh ïa ka niam jong ka Raid Mylliem. Kata ka long kaba lashai. na ka khubor. Ym ma nga shu batai nang batai stad ma nga. Te dei ngata ka don i jingwit ha ita ngata. Te tang ba kam lei lei ka biang ka bit pat ha kaba ïadei bad kane ka niam. Khun u cha u ïeit ïa ka niam, U Blei ruh u ïeit ïa ki khun ki cha. Te ha kaba ïadei ba la poi ba hangne hapoh Basa Tympew, ha khmat kane ka duwan kaba la sih la thung da kine ki mawnam ki mawburom da kine ki kong kiba la shuwa. Hynrei haba ngi shim ïa ka synshar kaba sha hangne, hynrei U Blei u sngewdih sngewdiaw ha kaba ïadei bad u syiar, ka syiar kynthei kaba ngi pyndep hangne. Te kaei ka jingsngewdih sngewdiaw U Blei? Namar U Blei u sngewdih sngewdiaw namar ki khun ki hajar ki ïeit ki thoiñ ïa ka riti ka dustur ban neh ban skhem ka hok Blei kaba la hikai ki Blei naduh nyngkong shuwa. Hynrei U Blei u sngewsih la kaei kata? U sngewsih namar ba kine kiba synshar don ba shim ïa ka synshar kaba sha ha ki hima lane ha ka raid Mylliem kaba hap ha ki hima Mylliem ki la long synshar donbor, kim kheiñ burom shuh ïa kiba rit, ïa kiba ria, ïa kiba dang duna ka kamai kajih, ïa kiba dang duna ka jingmut jingpyrkhat, kim don shuh kata ka burom lang ka sngewsih sngewdiaw kane kaba U Blei. Dei tang ita kaba pynpaw kata ka shin. Tang ba kam lei lei ba kata U Blei hi u nang u theh sei pat ïa ki khun ki hajar. Naduh kine kiba ngi pan ha ka blang u theh sei ïa ki khun ki hajar ba kin kynmaw ïeit kynmaw thoiñ na ka bynta ka hok kaba la hikai da kine ki kong kiba shuwa. Kusan kaba ma ki na ka Longkur, na ka Kur ka Jait, Kharkongor, Sohtun, Kokalang. Ki la thad ha ka social media ha kata ka khubor, lad pathai khubor, ba ma ki kim treh shuh ban shim ban pyndiap ïa kane ka lehniam ha ka Raid Mylliem, Hima Mylliem. Naduh Monarian, Lum Shillong, Ïewduh. Kata ka jingthad shuh ki, jingong ka jong ki. Hynrei ki khun ki hajar u Lyngdoh u pyrta, u khot pyrta ïa ki khun ki hajar. Ki khun ki hajar ki ong ban duh ka niam ka long ha ryngkat ban duh. Te ki wan kein ban ïashim bynta. Namar kitai kiba shim ïa kata ka kyrdan kum ki myntri ki la pashat ïa kata ka jingpynsngew sha ki khun ki hajar kumta sa. Ki wan noh kitai ki khun ki hajar kein ban pyndep ïa ka niam. Ha kane ka jingleh niam la pom lai tylli ki blang, la dung ïa uwei u sniang bad la ot ïa ar tylli ki syiar ha Khlieh Ïew bad uwei u blang ha Basa Tympew bad ka syiar. Ïa ka jingleh niam la leh da u Lyngdoh ka Raid Mylliem ka Hima Mylliem ryngkat ki san kur khatwei kur lem ki khun ki hajar ka Raid Mylliem ka Hima Mylliem ha ka jingsakhi lang ki paidbah, ki myntri, ki longsan mansan bad ka tup ka put ka tem katkum ka niam ka rukom. U Riewtymmen Riewsan u Bah Diming Nongkhlaw u la ong ba ïa kane ka jingleh niam la pyndep katkum ka rukom kaba la leh u longshuwa manshuwa na ka bynta ban bit ban biang ka die ka thied, ban heh ka ïew ka hat bad ban heh ban beh ïa ka sniew ka smeh. Ka jingduwai ka long ban peit ban khmih ka lei ïew lei hat, ïoh don ki riewsniew riewsmeh na u nongshur u nongthiem, nongtuh u nongthiem, ki riewnar ki riewser. Hadien kane ka jingleh niam la pynlong ruh ïa ka shad ka kmen ha Basa Tympew. Kaba ïadei bad u blang ba nyngkong ka long ngi ai kata ka rneng ka syntun ban pyntip pynsngew sha kata ki lei Ïewduh. Uta dei u lang Ïewduh ba nyngkong. Haba ngi ïaid u lang Ïewduh nyngkong ïa shuwa da u syiar tu kumtu ban pynlam lynti pynlam khmat na ka bynta ban ïathuh ban pyntip sha u nongbuh u nongthaw. Te hadien ngi wan da kane u blang. Ha u blang u la biang la bit. Te hadien kaba ar pat ngi ïa ïaduh u lyngkuh ha ba dei u lei synshar lei bishar. Te u lyngkuh uba lyngkuh u lyngkun uba ar u biang u bit. Te ngi ïaid pat sa u blang, u blang u biang u bit ita ita kum nga ba batai ne. Te haba dei ba u sniang ka long ngi ai ka neng syntun ngi pyntip sngew sha kita ki ngi rangbah ba long kita ki suidni longraid. Ki suidni longraid ki ngi rangbah nangsan jong kane ka ïew ka duwa ka ban peit ban pahara ïa ka ïa u pud u sam jong ka ïew ka hat. Ban peit ban pahara ban pynphuh pynphieng ïa ka ïew ka hat. U ban long uta u long kea u nongda ïa kita ki nong ñiewbeiñ, ibeiñ, thombor, ñiambor, ïa ki barit ki baria. Dei u ngi rangbah ban peit ban khmih. Lada ngi la ïathuh ngi la pyntip ma u un sa bishia un sa synshar hi. Kata ka. Hawei dei ba kane hapoh basa ban ko. Hawei dei bad ka saiar kynthei ka long ngi lam lynti na ka bynta ban ïathuh ban pyntip sha ka laiew ka laidawa. Ma ka nang ma kane ka laiew ka laidawa kan phuh kan khraw kan khot kan pyrta ïa ki dkhar ki kylliñ ba kin wanrah ka mar ka mata, kin wanrah ka shini ki mithai ban dap ban shlei ha kane ka ïew. Khnang ba ki nongshong ïew ki shong hat kin biang ka kamai, kin biang ka kyrchin, kin dap ka kynshew ka kyndiap, kin dap kin shlei ka pla ka pdok, kin lah die, kin lah thied, kin lah ban die, kin biang ki nongthied ki nongpiat na kane ka ïew duwa. Ita i bynta. Ngam ju ruh ka blang ni noh synñiang ne i blang. Ka blang kan kit kan bah kan peit kan khmih ïa kata ka rneng syntun jong ka laiew ka duwa. Khnang ma ka laiew ka duwa kan nang phuh kan nang khraw na ka por sha ka por, na ka sngi sha ka sngi. Haba ka dak ka shin ka paw ba ka phuh ka khraw, ka ïew ka hat ka long kin ym jynjar kin ym sdot kin ha ka kamai ka khaji. Kin nang heh kin nang khraw kin. Lada kam biang kam bit ba ka kamai ka khaji ka long sngewsih sngewdiaw kin. Ïa u bynriew sngewsih sngewdiaw kin u Blei. U Blei u sngewsih sngewdiaw ba nga shah thngan ïa lade. Ki khun ki hajar kin biang te kin dap kin shlei pla. Dei itai.